kendon an thamai ba khamper king ha ka ba pinchtomi ki banyak kali ki be dei ba ki jingjia Tynrah Briew lani ki mukadama hit and run case ha Surok kham tam hadu bandaya Briew kala penlong yagi kali kamai ha ka ri borok kawai ban penlong ka jia ki persha ha bai kran kham shai kumnu kini gi an gi khata uba Erwin case im sut nga unoi saj an balarang ba ha ka jela ulaong ba sarkar BJP kala menjur lightly ki an ki be dei ba ki justice court kari India ha ka ba ka sarkar kala wanra ki mukadama hit and run hapo ka kendon 1062 jong ka Bharatiya Nyay Sanhita. Uniu noi saj an ulanu jor ya ki kendon pinchtom jong ka an babenta bat ka an barim ha ka IPC hapo ka section ar khandai nyo ulaong bakala long ka balengo pat kumno kata ka nyo lak kami namar bah ka an bathamai khlam tho ha e shapang ka nyo lak ka jingdan kuna. Daka bakado baka sarkar BJP kalawan ra daka an ka bakham khor bat ka jingwan ra ikani ka an ka bakham khor kala long ka badon kam ya ki Paidbah bakin buat ya ki an bat kin husiaru daladehi kani ka ba ki kren ni ka rash and negligent driving kani ka an ka batmai ki wan ra ka po ka section 1062 ka an ka barim ka dei hapo ka Indian Penal Code kani ka 279 ka baong gumni rash driving or riding on a public way. Whoever drives any vehicle or rides on any public way in a manner so rash or negligent as to endanger human life or to be likely to cause hurt or injury to any other person shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 6 months or with fine which may extend to 1,000 rupees or with both. Hagani kabarim ban syak set betok kadai tang rubna ka fine jala bani tang siaja lani syak set betok bat ka fine. Pi jingper ini an ini benta juga an ka aspa ni khandai ka IPC bat ka sispa andreu ka section sispa andreu hagani ka an ka bathamai ka lomba hakani ka baki ong ka jingle bi ai nani ka criminal act kamdon kata ka principle of mens rea ka jingdon jingmut the guilty mind ka Shillong Mail ka negligence lani ka ba phile tap te haka ai tamai pade ki ong pade kumni ka section sispa andreu haka subsection R ka ong whoever causes death of any person by rash and negligent driving of vehicle not amounting to culpable homicide and escapes without reporting it to a police officer or a magistrate soon after the incident shall be punished with imprisonment of either description of a term which may extend to 10 years and shall also be liable to fine. Here's more thing. Hangta ki ong rash whoever drives any vehicle or rides on any public way in a manner so rash or negligent as to endanger human life. Kim ong death. Hang ni ka keren baik ka jimpanya. Ka ai pada ka keren. Ka keren ba upeno escapes without reporting to it to a police officer. Kamut claim report. Chono officer. Traffic police na barang do. Mendai constable rumah. Hab report ikan show police officer. Kabamut lahap hiban police station. Lani ladon police officer anto hab ne report how. Or a magistrate. Lani unang bisar. Soon after the incident. Soon after. Shall be punished. Ubamle kata. With imprisonment of either description of a term which may extend to 10 years and shall also be liable to fine. Hang taga barim ka ong ka fine ka set patok lani ka fine hang ni ka ong bay ship house na bat ka fine. Kam ong ka no ano nga yi ki kot kubor ka jingya keren ki ong nyulak ngumtip kata ka nyulak kami na kalau bandon ke kanu jipan benar surga kata ngampan i ngam la bano andre ham ne hi kamot hino ki Paidbah Kiba pen accident lani ki Tynrah yap ndai mensau
ya bat ki Phet no kim dei ban Phet Lait no lada don ba mi Paidbah ong ban shot bandat hakata poro lada ban Phet hang no badan Pulit but utau Pulit lada udai constable udai banyalam ya uta how officer lani how no bisa tanya no bisa se kan teba kloya kadai how Pulit dekata kadai kepada ban syai kedar katakan nyaula ha ka kantin jokaan kabda hang ni kila i ha ka kut bakan raya kan ha ka barim kum mga puli mene ka fine kan long siajab tengah hang ni mendon dengan tip ia kata mano permi ia kata kanyula kumno kami kata kanyula la saya kalau bandai propaganda na yo don ga notification ke sarkar ka mengimtip mengi mo nomor beli haduk menta ia kani ka ak 4 notify imat nomor ngampat i kini ro ginang ya yo menta kesengi ki gazette notification jom borok lai tiliki ai kani ketika gazette notification jom borok lai tiliki ai ki ayu kani ro kani ketika tuka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita Kabamut Citizen Indian Citizen Protection Act kani kadok jongka Bharatiya Nyaya Sanhita katu bang OIP ya gitu kayu di kabalai kani ka Bharatiya Saksha Adiniyam Kabamut Indian Evidence Act benar betul pare te kasilong na tangani ba kamtam nang ni sikamat kadon kami Briew kim kamusia kita dari manusia bakai nomor kali ketika ai ba syakri yang ni bat hajuk por kala ban long ke ikhtiar dan ikhtiar ke ban penmasa penyak ikiwedo na sipa ban pengkemawi ki kemek ba ni ba man kani ngi i ketu kebajian mulai tu ba syatra itu long kemi hadu inta yap ni baple dan ketu baik bagi kemek pa jing Shah yaki kon ki tiki bampat daerah ta ban yo license so ba ban num ai bakin rai ka kali lane penhiat ki bai ki skuti yaki ai bakin yo swai ka license ai bakin hikai swa ban nang banyak ai bakin tip swai ki an the rule of the road ngai i kam ta maslong bon ki bam tip ki rule of the road nak uriat haji Shah di ban sange uteba naneng emban ailat yuni bona po mdon babat ya kata haji Shah por kimi naka side road saka main road don kamban sange pe left right don Briew don kelung kena don nang ta sami don mentalin da dei ka por miet por yu sumi be blut begitu ki por bala banja ki accident ki te nomor kata kadau ka sarkar BJP dali lawan rai ki an ki bakam kor kita khor ba bat nga sut nga sngkwai ba nginde ya kan ko program bian ka ba kham janai ba ki ki benta ki ai nomor Briew Paidbah habi mentip ikani ke ai ba kani sarkar kade komno ka jimentoy ki ai ki pros and cons kamot ki jimentoy bat ki jing dolo komno banya daili katangi hapan pencai Paidbah ya kani ka ai kumbang ombian an ban bian sise. Number 1 is please report if an accident occurs kajingja ka accident joko kali badan ya Briew somebody dies like how police officer ban report what no Phet la don kajingma pihak ban Phet like what you Pulit la pi itu magistrate like mare magistrate like itu ban Lait na kata ka jing Shah fine la se kala bandai kata kan nyolak ne ba penting ko tempat nimtip handrai na kan Briew banai pada kajing Shah sat betok kalapoi sipos na but la pelong non bailable ya